Kiba shong shnong ka Nartiang naduh kiba ïa khmat shnong, ki niam, ki manbei wa ki khynroo khyllood, kiba da em kamwa 70 ngut da lai hiar ka sha Shillong ïa u pynsñiaw ïa i beiñ ïa i shah hiar thma i yung u ma mihkhmat yong ki, uba man leh kam symbud Myntri Rangbah u Sniawbhalang Dhar, iwa da jia ha i step synñiaw ka 26 tarik uni u bnai ha Nongmynsong Shillong. Haba ïachem wa kiba thoh khubor da ong kiba kam ini i jia da pynsyier ko ïa ki kam kiba shong shnong, kamjooh ïa ka jylla hi waroh kawi. Da ong kiwa u Sniawbhalang toh uba da mihkhmat ïa ki la soo sien katto, wei toh uba da kreh shitom na bynta yong ki, wei kamjooh leh toh uba maya ki paidbah. Neiliang u waheh shnong ka Sohphoh u Mutchwa Thabah, da ong wa ini wa jia wa u hiar thma ïa uba mihkhmat yong ki, toh iwa ym ye u pdiang, wei da dawa leh na ki bor ka aiñ wa u kem ïa kiwa em kti. Nartiang, constituency Nartiang, ïa don ma nga kine ki nongkmie ki rangbah. Haba ngi ïohi ïa ka jing ha ki lad pathai khubor mynnin mo, ha ka por kumba 4 baje mynstep, ka la don ka jingkawang da u petrol bomb ïa ka ïing jong u nongmihkhmat jong ngi ma Sniawbhalang Dhar. Ki kum ki nongïalam ka pynpaw pyndap ïa ngi da ka jingsngewsih kaba khraw. Bad ka thaiñ baroh kawei ka thaiñ Nartiang ka pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw. Ba une u nongmihkhmat jong ngi uba la mihkhmat ïa ngi mynta la saw term. Bad u la long u la ïoh ïa ka jingïeit ka jingshaniah ïa kiba bun. Ne ha ka por jong ka jingbym poi pyrkhat, ka jia kane ka jingjia kaba la kawang da u petrol bomb sha ka ïing sah jong u hangtai ha Nongmynsong ha ka por mynstep. Te kumta ngi wan ban pynrem jur ïa kane ka jingleh, ka pynpaw ruh ba ka jingleh ïa u nongmihkhmat ka pyni ruh kawei na kita mut ka jingñiewbeiñ lane ka jing mut ngi sngewrem mo kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ baroh kawei. Ba kat ïa u nongmihkhmat jong ngi uba la mih la peit ïa ka dong ka shna un ngat ha kum kine kiei kiei kiba lehse ngi lah ban ong ka la long kum ka jingpynma ïa ka jingim jong u. Bad ka buh ruh ïa ka constituency hi baroh kawei ha ka jingsngewsih kum kine. Te ngi na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka dong ka shna, kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ba kin sngewbha ban shim khia bad ban wad ïa kine ki nongleh ïa kine ki kam sniew. Khnang ba kum kine kin ym jia shuh nangne shakhmat. La ha kano kano ka jaka lane ha kano kano ka dong ka shna lane ka ri ka jong ngi baroh kawei. Nartiang constituency jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ki trai constituency, kum ki nongkyrshan lah ban ong, lane kum uta u nongmihkhmat jong ngi ba mihkhmat ïa constituency, ngi pyndap da ka jingsngewsih ba khraw. Namar ba kane ka jingleh ha kaba la nud ban pyrshang, ban hiar thma lane ban leh kum kine ki kam sniew wat ïa ka ïing jong u nongmihkhmat jong ngi. Ka long kaei kaei kaba pynshong syier ruh ïa ka jylla hi baroh kawei. Namar shisngi i khubor ba ka jia ha kawei ka office, nangta shisngi ha kawei, bad kum kine kiei kiei long ngi pynrem jur. Bad ngi dawa jur ruh na ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban thwet bad ban kem ïa kum kine ki briew, ban pynshitom ïa ki. Namar kum kine kiei kiei kam dei kaba bha na ka bynta ka imlang sahlang bad ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Te sa shisien ngi ban jur ïa kata ba ngi pynrem jur ïa kum kine ki nongleh sniew, kiba thmu ban pynshong syier ïa ka jingim, kiba thmu ban pynshong syier ïa ka longïing longsem jong u MLA ba ïeit jong ngi. Te na kata ka daw sa shisien ngi kyntu jur ïa ki bor jong ka aiñ ba ki dei ban thwet ban lap ïa kum kine ki nongleh sniew. Ha ka jingshisha ngim ong ba ka dei ka jingshim sting jong ka aiñ, namar ka dang shu jia mynnin, ngi pat lah ban ong kumta. Hynrei kaei kaba pynlong ïa ngi ban wan khrui kumne ka long ba u MLA uba la mihkhmat ïa ngi la saw term kynthih, uba ai ka jingshakri kaba paka ïa ka constituency. Bad la jia ei ei kum kine kiei kiei kiba pynsngewsih, pynshong syier u MLA jong ngi. Ngi sngew ba ka dei ka kamram jong ngi ban wan shakhmat ban pynrem ïa kum kine ki jingjia. Namar ngim lah ban shu ïeh marwei ïa u MLA jong ngi. Uba la baroh shi katta uba la kit ïa ka khia ka shon jong ka constituency jong ki paid nongshong shnong jong ka Ward Nartiang. Te hangne ngi wan ym dei eh da kano kano ka jingsngew, hynrei ka dei beit da ka jingsngew ïeit ïa u. Ngi don lang hangne naduh ki nongïalam shnong, ki nongïalam balang, nangta ngi don ki nongïalam jong ki longkmie ki samla. Te hadien ba ïohi uto u khubor, baroh ki nongïalam ki la ngi la ïa kynduh lang bad ki la ong ba kum ki nongshong shnong jong ka Ward Nartiang ngim dei ban ailad lane ban shu shah jem ïa kine ki jingjia. Te kam da dei eh ba ka jingtlot jong ka aiñ, hynrei ka dei ka jingsngew jong ngi ba ngi wan shakhmat ban pynpaw ba kum ka Ward Nartiang constituency ngi sngewsih ïa kane ka jingjia. Te phi la pyrshang ne em ban leh approach pat sha ki bor pulit ban kham pressure ba kin wan? Na ka liang ki bor pulit ngi i mluh mynnin hi ki la ïa wan, ki la ïa wan sha ïing sah jong MLA ban wan survey ne ban peit ïa kaei kaba la jia. Te ngin ïa peit ban ngin ïa ap katto katne por ba lada ka aiñ kan leh kumno lane kiei ki jinglap dien jong ka aiñ ruh. Ha ki imlang sahlang, ha ki rit ki ria, ha baroh ki liang, ka jingleh bha bad ha kino kino ki constituency kiba u dei ban peit, um da ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh. Te ngi hi kum ki longkmie ngi dap da ka jingsngewsih, ngi pynpaw ka jingsngewsih kaba khraw haduh katta katta. Namar ba kum ïa une u nongïalam, u nongmihkhmat, ba ki ngim tip mo kum kino kita ki riew sniew lane ki riew bymman ki wan ban pynsyier pynsmit. Bad ha ka jingpyrkhat ka jong ngi ruh, lada kum ka aiñ hi ki ailad ïa kum kine ki riew bymman, nangne shakhmat ruh ngi tharai ba ki wat ïa ka mynsiem jong u ruh kim shim ïa. Ngi ngeit skhem ba kum ma ngi ki nongkyrshan jong u, te ngi ban jur ïa ka aiñ ba kin shim khia, ba kin thwet ïa kito ki briew kiba leh ha kato ka step.